MeghalayaPost.news. Ka Nongpoh Region Auto Owners and Driver Association lyngba u President u Bah Bannister Lyngdoh ha ryngkat ka jingdon lang bad kiwei ki nongïalam mynta ka sngi ki la mih shakhmat ban maham tyngeh ïa ki nongñiah auto kiba ju mlien ban shim kabu bad pyndonkam bakla ïa ka kyrteng ka association da kaba ki leh ïa ki kam be-aiñ ha ki auto kiba ki ñiah. Ki nongïalam kane ka association ki la maham tyngeh ïa ki driver ba shim kabu ka dei hadien ba la lap bad ïohsngew ba ki don ki nongñiah auto kiba ju mlien ban dih kiad hadien ba dep kamai ha kylleng ka jaka ka thaiñ Nongpoh. Bad kane ka ktah ïa ka kyrteng ka association bad ka long ruh ka kam be-aiñ kaba ym lah ban pdiang. Shuh shuh u Bah Bannister Lyngdoh u la ong kumba ka association ka la maham ban sangeh ïa kitei ki kam be-aiñ bad lada ki dang bteng ïa kane ka kam pynjah burom ïa ka association, lada lap ka association kin kem hi bad kin aiti sha ki bor ka aiñ. Jong ka Auto Association jong ka Nongpoh hi baroh kawei. Ngi wan ïa ka ban pynshai ïa phi lyngba ki social media ba ki para driver jong ngi ba kin sngewthuh ïa kane namar ba ka jingwan jong ngi sngewthuh ba ka pyrthei shai mynta ka aiñ ka treikam bha. Kaba mut long ba kine ki driver ki jong ngi mynta kumba ngi ïoh na ka por sha ka por na ka liang ka dorbar shnong bapher bapher kiba markhap jong kane ka shnong Nongpoh ki ju ai jingtip sha ngi ba ki don ki auto jong phi kiba ngi la ïoh kem na ka liang ka dorbar shnong, na ka liang ka VDP shnong ba ki die kiad, ba ki supply kiad, ba ki leh kane kata, ki leh kane kata. Te ngi la dep kren shai ruh ba kata ka jingleh jong ki te ka mut ka dei ka personal ka jong ki. Ngi ngim lah ba long ngin kyntu ïa ki lane ngin bud dien bud dien jat ïa ki haba man kat kaba ki leh. Te na ka liang jong ngi ngi shuwa ban pyntip ruh sha ki para driver baroh jong ka Nongpoh nangne shakhmat ba sngewbha ba phin ym pynjah burom ïa ka association namar ba nang mynha kane ruh na ka liang ka shnong Mawdiangum bad ka Nongpoh ruh ïa kem ïa ki auto kiba die kiad. Te ki la ai jingthoh sha ngi, ngi ai ka jingïaroh ïa ka dorbar shnong mo ba ki la pyntip sha ngi ba ïoh sngewtynnat ba ki ai ki leh, wat lada ngim pat shym la poi ha ka jingïakren hynrei ki la shim khia ba dei ba kine. Ngi ruh ngim shym la pynshlur ïa ki ba kin leh ïa kata ka kam hynrei haba ki leh hi ha ka miet ka ïong te ka mut ba ngi ngim shim ïa ka jingkitkhlieh. Te ba sngewbha lada phi leh kum kane ka mut ba ngi te lada ngi wat ma ngi ruh na ka liang association ngin la lap ngin ym ban sir ngi hap ban report da ma ngi hi ruh shapoh ka police ba khnang ba kin long kin thngat mo. Namar ba teng teng kine ki briew jong ngi da ki la don katu ka sticker, ngi la ai ka sticker ki, da ki la don sticker namar pyrthei mynta ki ring video ki briew ka jah burom hi ka association. Namar katu la ithuh da ka government namar balei ïa kane ka association jong ngi la da register. Kata baroh ki tip. Te hynrei ki shim sticker na ngi, ki leit shite sha lain ka bulu, ki leit shim kiad tu ar case lai case ki buh hapoh auto, janmiet 3 baje shaneng ki la sdang ban ïa tyrwa kumtu. Ban delivery kumtu, ban pynpoi hangtu hangtu hangtu. Teng teng ka poi sha shnong jong kiwei, teng teng poi sha shnong jong nga, teng poi bad kumta ter ter. Te ngi kane kane ngi maham ba lada ngi lap te ka mut na ka liang jong ngi ruh ngin ym shong plie kti. Bad lada don ba shah kynnoh nangne sngewbha long ba na ka liang jong ngi ngi la sait kti lypa namar balei ba ngi la, balei ngi pynshai khnang ha social media kane khnang ba lada ki don ki dorbar shnong kiba ïoh bat ruh ba kin leh ba ïa kaba donkam. Hynrei na ka liang jong ngi ngim don hi ka jingkitkhlieh ïa kata ka kam personal ki. To lada ngi ong ban kum ka bai kali kum ngi la kren ka bai kali lada ka shah khñiot ki kum ki pynïang mynta na kawei ka pom sha kawei ka pom. Ka byrni ha ka area pom, byrni jong ka pom ka dei 106 tyngka. Hangne 102 tyngka. Ha Saiden 103 tyngka. Te long ka dor kam ïahap te kum kita na ka liang association ngi shim ïa ka jingkitkhlieh ba ngin ïakren. Hynrei ba kin rieh tyngen pat hangta ban ong ba ong ngi don ka association ba ngin leh ïa ki kam bymman te long ngi pynrem kum kane. Pat na ka liang jong ngi tang kumta hi ngin sa nang kynduh shapoh. Khublei. MeghalayaPost.news.